Jotrap National Youth Front Southwest Kasil District po kajinglam uba Shining Star Wanyang President Batba Shimborlin Langti Secretary Mentakasngi kakat prater gunai luar Ajabsan kila led banyakan yu Subdivisional School Education Officer jong Southwest Kasil District manbut din piang ya kikam kabakas seng kala dam ban ajing tho nado kapsan terek upanai rempang Ajabsan ban pentikana bakan dan ke jingshong shngan jong kikana school hapo ka district Uba Shining Star Wanyang President HNYF Southwest Kasil District lingba ka kurwo kubor loong baga seng hadin ka jingyo I ba ka dan ka jingba mishngan shu yaki kena ki samla patwat yaki bla hela san na ka jingyo stat jung ki jing sniu hapo ka dong ka than bana ka benta ka jingshong shngan jung ki kena haki jaka pulie ka seng sisien pan kalawan ban bot din piang ya kene ka kam ban pen kan mau ban kerpat nakatanat kabadai kami ya ka pude puthi jong ki school ban bathar anti ya ka jingshong shngan jong baro ki kena ka sengkala kenturu ya ka office USDSEO badai ban pentri kam no mador ki jingdawa jong ka seng kata pa baro ki school ki dei ban bu de ki security guard hapo compound jong ka jaka puli ban pen biang no ru ya ki CCTV camera hapo school ni shabar pat baka jingrung jingmi jong ki kena school kanlong ka batik kena ringkat ki pahayeng hasam Kundi porta nagaliang jungi kum kaseng HNF jong ka Southwest Kasil District ki Brokaway guan bane kendu hangde po office jong u subdivisional school education nagabanta kajing sengan jong ki kena apo school apo jong ka district hi Brokaway nomor ba ngi hekini kisni ki bamata ki babun hi ki jingjia ki bajia ha ki babun ki jaka hapo kan jong kari kasi jungi nagabanta ba kajing sniu ki bami nakaway kisni si kaway pat bat mentaru hagan kisni ki menta ngilwan budin ya ka ban nakaliang jong kaseng kala wan ga ban ajing tho hak arsan tarik jong banai baar jong nusnem arjar arsan bat hagan ka por mentaru ngiwan ban budin nagaliang jungi kaseng kenang ba nagaliang jong office jong ka education kan le ikban kam nagamanta bakan tha yaki school baro hapo jong ka district bakin bu yaki security card lane yaki balbu yaki CCTV lane baki nohikai kin pengor bha ha ke beden kat lem bat ki kena school ki ba po jong ki school ki jong ki knang ba ha ka por ba ki don po school kin long ki kena ki basngan bat kanom don kanu ga jingjia ha ki school jong ki amar ba anda la dep banjia kemat kemen tu la dana kaliang jungi kum ki alam jong kaseng lani kum ki pajba nong sosionong jong ka district ba kindang le AA na kemata jongki tenrei menta pada kadai ka jing kersutia na mata jongki school hapo jong ka district bakin simkhia na mata kane khnang ba na kaliang jongki kimi ki pa ba ki pa ki school ya la jongki kun hapo ki school kandon ka jing sngai na ne kandon ka jing sngai na mata ba ha kapor ba na kaliang jongki ki bo ya ki kun ki school te ngi kitu na kaliang jongi kum kaseng ya baro ki school hapo la jong ka district ba kin sim bat kin pengor ba ha kapor ba ki kena kirang don hapo school kanang ba kanom don kanu ka jingjia ka basnosi na kaliang jong ki kena school te na kaliang jongi kum kaseng ha kan kapor ka bamta ngiwan bat budin biang ya kene ka jing ajik tho ka jongi hapo jong ka office jong subdivisional school education hangne po magruat kedai ka headquarter jong ka district te nagaliang jungi kumaseng ditangini benta nagaliang jungi bangiwan ban ai biang ya kajing tha jungi ba kindai ban simkia mardor ya kene ka benta nomor ba hagine ki banai baladap imsimyo ya kanu ka report ba nagaliang jong office kaladap ban trikam tegene ka por mtang ngilong ban ngi hukum ya ko face ba kade ban le no mador na kata ka jing sangan jong ki kana apo jong ka district ka jongi hi Brokaway